Naduh ba mih ka VPP nga la sngewthuh shai kdar shaphang ka politics. Ka politics ka long kaba khuid kaba suba. Hynrei boi shi katta ngi la bakla, ngi la leit samkiat ha man ki constituency, ha man la ki shnong na bynta ka election mo. Kata kam dei kaba bakla, ngi la leh ïa kita. Nga la dei uwei u nongsamkiat na bynta ka election kaba la dep baroh. Hynrei naduh ba ka mih ka VPP nga kut jingmut ba ngan ym mlien shuh. Khublei shibun Bah Ardent na bynta kane ka jinghikai ka jong phi. Ki paidbah baroh shi katta ki ong ïa kine ki ktien, me da e lamre shiteng nga thep bud ware. Dei re. Lada baroh shi katta ki ong ba nga jaw joh ïa re, lada ngam ïoh ei ngam leh thep bud. Kata ka dei ka jingleh jong ki paidbah baroh shi katta. Hynrei ha ka MP election ki mih na la ïing ryngkat ka jingduwai na bynta ki khun ki kti bad ka lawei ka jong ki, ki la leit thep ïa ka bud. Bad ngi sngewtynnat bad ngi sngewnguh ïa ki paidbah ba u Doctor Ricky u MP jong ngi u la jop don burom. Ka la long ka burom ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi, la bna ka pyrthei baroh kawei ba khlem pisa ngi jop ïa ka election. Pynneh ïa kane ka jinglong haduh ka 21 tarik u February. Ngi kyrmen ba kine ki nongïalam jong ngi kin ai ïa kata ka jingthrang, ïa ka jingangnud ka jong ngi na bynta ka lawei kaba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei na bynta baroh ki paralok kiba ïadon na Shillong bad na kiwei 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 jaka, na Mawkyrwat, na Ranikor, kiba la wan ban pynlut ïa ka por ka jong phi bad khamtam ïa phi ki paidbah baroh. Nga pynbna ba kane ka jingïalang, nga pynbna ba kane ka jingïalang ki candidate ka la kut ka la wai. Khublei shihajar. EPIC, phin leit ha polling station, rah tang EPIC, ka don ka machine hangto, leit shon beit ha u prah. La biang. Khublei shibun na bynta jong phi ki paidbah kiba la shai shkor ïa kaei kaba u President rangbah jong ngi u la ai ha kane ka por ka mynta. Ngim klet ha ka 21 tarik jong u bnai February 2025, ngin mih na la ïing bad ai ka jingkyrshan ha u prah khnang ba ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew kan shngaiñ. Khublei shibun na bynta jong phi ki paidbah, leit suk leit saiñ, phin ïoh ïa ka Christmas kaba suk kaba saiñ kaba kmen ha ïing ha sem ryngkat ki khun ki kti ki jong phi. Khublei shibun President ba rangbah jong ngi ba la ai ïa kine ki kyntien ki jinghikai na bynta jong ngi. Nga sngew ban ai khublei kyrpang ha kane ka por Bah Ardent ïa phi, namar dei lyngba jong phi ka la pynkylla ïa ka mynsiem jong nga, namar baroh shi katta ngam sngewthuh kaei ka politics.